出国那个schlemm中农山希嘛。Ngadai Jeffrey Stewart Masar, ngasyong sa apo maulay putmuri, but ngadai ikon jong i kong Rosana Masar, but nyadan prangut para ngadai ikon baar nagayeng. Ngalasdang banruay nadus nam arjar kat pray, but ngasyat letang ki jingruay gospel, but yaki jingruay baro te bon bang lato hi. Free. In Jesus we believe. Yaki tracks ting dan i Gabriel ibadan na po ka band janga he. Mai syat penle ki tracks nga syat yoru na ki parlok janga ki ba syat yarap ban pensnai ki tracks ki badan ya kata ka mensim ban yarap ma. Kamtam ni bangali ha po ka gospel tikis ngutenat bakin yarap lang nga. Ka kerteng jong ka channel apo YouTube kadai The Catalyst Kings, but kata kadai ka kerteng jong ka band jong yaki jingruai tinggal mi hadu mentang idang dep ban release pratili ki jingruai, but kani ka jingruai ka bangan sa release menta shen kan de ka jingruai ka ba kendai ka jingruai ka ba ningkong e ka bla mi kadai ka ba kerteng ka kindet ben rio. Bangi pai sha ka birthday chung snail blan ang kinway. But ya ka jingruai ka baar nilale ha ka tin nong way ya ka bangi ay kerteng you are my God. You are the one and only, the living God. You are worthy. Help us to know that you are God above all gods. Ya ka jingruai ka balay tingin ay leb yang haktin kasi but nala ay kerteng bom jukala. Jingruai ka basaw ka banga penmi kadai hakaktin kasi but ya kata ka jingruai nga ay kerteng ngidan kamyame. But hakini ka jingruai nga ay ka jingsngongo ya i DJ abikenong sit hapida ka jingbon kam jong i kamtam mencem sendama ngidan ha tu ka lockdown te hakitu kipor ila pensnai nga kini ka track but ya kani kajing ruai ngalay ruai lang bat i para kaddo jonga hi iba kerteng i mewan kit bok masar. Atrai tu isnei no yani idan kam yame birthday ka udgaya. Ya ka jingruai ka basan ka bangla penmi kadai ka bangi syukavoy ka jingruai Jesus Lamb of God. But ya kani ka jingruai ngala ay bentalang ya ki para jonga kata ya i Melvin Masar but ya i mewan kit bok masar. Jesus Lamb of God, worthy is your name. Ha ka jingruai ka bahan rio kani ka jingruai kalong ka jingruai ka ba kham kerpang na mata jonga namar ba ya kani ka jingruai nga tho kerpang na mata jong imay jongi but kabanga ay kerteng jiunom tang hame. But ngas ngau comment kadai namar ba ya kani ka jingruai ngalayo ban release ha ka sngi kha jong ihi Sim jong akashlay badan ma pi may pilong angel jong utray ni ay ngoyame. but ha ka jingruai ka bahan yo ngala ruai biang bat i para jong ahi iba kerteng i hili andasan masar but ya kani ka jingruai ngala le ha ka ktin nong way but nga ay kerteng ka never leave you alone. He will never leave you alone.
But hakani ke jingruai ke pra ke ba ngeladet ben release mencam senam ke tahu benai September. But yakani ke jingruai ngal ai kerteng bless the Lord. Nomor yakani ke jingruai ngal asim kindiat kentin ke jingruai nongway ke ba kerteng 10,000 reasons. But hakani ke jingruai ngal ai ke jing snongu ke bakra ye I tiara sau kene but ye I DJ abike nong sie I Garrett ki baladan bentalang hakani ka jingruai. Bless the Lord, oh my soul, oh my soul. Worship His holy name. Bless the Lord, oh my soul. You are the Lord of all, the rich and the poor. We all are born sinners, but we can make things right. Kakting jara kedai Eric Northern Wajri. Masang masa mulai pak ngadi music producer ban DJ. Akamen cibun ben ya trailam perlok jana Jeffrey bai kendo libat social media. Bagi tray kini project nta kakting katma ki samla. Pak ngadan ru la ka jong ka YouTube channel kakting e-music shilong. Akamen ru ba finstonat kini ka jerai bak ba finyarap lemingi tak ba share, subscribe and like. But yakani ke jingruai ngai ke jing snongu ye I Eric Wajri ke ba I la yarap yang hakal yang ke track but ngasngu comment ba nyedan bentalang mo kum siperlok kum ne but ke jingmut jong ke jingruai ke kam thau yangi hi ki khun samla mo namar habangi pe ki por mata bon na pedang jungi ki samla ngi mat ki jing sngu si mo but bon ru ki bangop ki jing di but ki jing mlin ki basneo but lingba kini ki jingruai ngakwa ban keren ya ki ma ban aimen semba kimdai ban do jingkermen lada ki ngat ki jing sngosi lada ki tu ki bangat ki jingdi ki basneo teng ki kwa ban kela handai ki sngo ka ki namar ba kalate lakhum kata ka jingmelin jo ki ma ngakwa ban keren but pensai ya ki kenang ba kimdai ban do jingkermen ba ngingi dai ki khon jong blai ma but nidan ublay ubaim but ladangi ngi pai u lingba ki jingduai but dakadonno jongi hi baro ublay ukuloi ban nyarap yangi ukuloi ban wan ban pentengen yangi ukuloi ban ai ngi ke jingim ke bathamai ma ladangi ngi pai u kamtam ngi ki samla bon ngi ngop ki jingdi ki basneu ki jingmelen ki basneu dai teng ngi sngo ka ngi ba ngin kelama ba ngi sngo kumbang ngi la te au tau kinjri jong kita ki jingmelin bas dia ndai lada gidan sya kata kaman ngila ban kela ka bomot da ka ba ngi pai shu ha ki jingduai ngi ai tilut la ka jingem shu but ublei kuloi ban yarap ngi but lingba ni ki jingruai kan long ka jing hikai yangi kham tama yanga but ya ngi ki khon samla baro ba dei ban dan kata ka jinget ka bas kham ublei but ba nginyat kata kalinti ka badai mo ba khanang ba ka lawe jongi kan long ka ba pernai hadian buat but ya kani ka music video ka bangi ngan sepelan ngan cubatai lingkot ya ka ngabo ya ki haki ar benta but ka benta ka baningkong kan keren Jepang jong uwe samla uba mat iki jing sengosi haka broken relationship mo ka bangi ni iya ki pertai benta bon ki samla ki mat eka teng ki samla ki ngop no kumta mala da ki telat ka jingmo jumpur khat ki ngop aki jingdi ibasneo but teng ki poi shika suicide ro but ngangit scam ba pin saya pe ka video but ya kani ka benta ka baar ngan ju batai lingkot ro ka keren Jepang jong we samla ba ngop ki jingdi ibasneo but anda haba uniu samla ngop ki jingdi ibasneo lingba ka jingkerni jong upoi sa sya katu ka thiem usdang saban ngosi omtang ya ka yeng ka sam ndai wat ya ka shnong ka thau ro ma ngan batai do ki jingja ndai ngangit scam ba pinsayo ihi nadangi la pelat ikani ka video but hakabakado ya ngakerpat ikipat ba kinyarap ini
dah ka ba ki subscribe hai ki channel jongi but ki like ki share ya ki videos jongi but kani kanong ka jikir ku tang yangi endai kanong ka jikir ku ya pi iwe ki ba pen but ki ba snap ki chingwai jongi ku bless you boy